Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Pyrthei electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashay ka ba kamstart kamshay. Kubli pi baro pi pe Batesi TV ni pinang subhai pi shigi Khubor hakimat kiban. Ni kong shabe ni pasha shigi Khubor ni Kylleng kibenta jong ka Jylla. Kinoyalam jong ka Khasi Students Union kilapan pau ba Kim Hun Satya ya ka jinga keren bat umintrong ba ka Jylla u kontrak kong kal sangma. Halo ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2020. Da ka ba pau ba kanikaan kadang don shibun ki jing artatin. Haga jinga keren be kilap thai Khubor. Hadian ka jinga kendu yang mintrong ba u President ka KSU u samla lambok Starwell marngar. Ulang baka KSU hi kamkwa baka an baka sarkar ka wanra kan long penban ka jingdu nong bat umajin thun ya ka chai penrio. Nakalian so ka seng kala dawaru yaki MLA na rilum khasi bajantia bakin pinsawa ya ka sur ban pha pinsangya shwa ya ka ka an ka baplela yaki bri ki banabar ban yo chaka ha ka Jylla namarba kadang don kam shwa ya ka jinga theria tai ka babnia. Samut ki brio bala syakem na ka benta mentokin ki pulit ka Mairang Police Station kila kem no sayaway haro ka jingyap jong kong darisha lingdo kenshi bari khun badang arbanai bana pedeng kini ki sangun yaki langut la pelat no hadin bala dat mentokin kat ba ya way pat la kem no ya kini na pentikna do Superintendent of Police ka Eastern West Khasi Hills District uba di krip ha ka jinga kran bat ononglum Khubor ha ka khatway Tarik jong benai Lber arza pesan u President ka Khasi Students Union usamla lambok Starwell marnga ula kentu yaki menteri ka sarkar Jylla baki deban sange shwa ka jingdawa ya ka lentirel kat ba ka Jylla Meghalaya kampat don ya ka inline permit ka ba khanglan ya ka jingwan rung kerthem jeki menderi bat ki briu ki banabar habakran chikla thai Khubor ha ka jingtur sieng dor bar thau an ka Jylla ha ka step ka khatway Tarik Lber ahza apusan uni no yalam jong ka KSU blokan thoru halo ka jingwan ra jong ka sarkar ya ka Meghalaya Investment Promotion and Facilitation Act. Da ka baong baka sarkar kadiban pendam no mador ya kanikaan. Namar baka penyam ya ka Meghalaya Land Transfer Act bat ya ka 6th schedule. Kashnong so paru ka weni kashnong ka badan hakathan lause bat nong knum. Hakash Tarik Lber az apsan. Kalarakye ya ka jingdab arpusan snam. Nadu belaseng ya ka house nam arhazar. Ya kani ka jingrakye bala pelong ha pelau jongka so paru lower primary school. Nasa Kylleng da usiem jongka hima nongstan upa EPCM ubala longkum ukongsan rengkat ka jingadan langru ulengdo ka hima nongstan uba Macmillan bersa bat kiwe nakalian jongka shnong kalapun ku buramru ya arngut kiriu temen jongka shnong bala pelat pat baru ya ka thup sakan mau da ukongsan ka Meghalaya State Pollution Control Board kala yo pediang ya ka khusna na ka MS Huladek Recycling Private Limited ha Huladek Honors arza apusan kabala long hadhona Dhanyo Auditorium Kolkata ha ka Tarik Lber arza apusan ka jingyo opdiang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board yakni akusna kalong halor ka jingla ban lumban lang ya barok ki tiar elektronik ki bala sniu bat ki bempen dan kamshu khnang manyada ya ka maryang ya ka kusnam la shimti da member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board u Dr. GH Sharma rengkat ka jing sanran lang jong environmental engineer ka Meghalaya State Pollution Control Board uba khmi ya ka e-waste management uba GF lamurong ha ki khat tribe nai ka bala letno jin hadu sanpho 1000 kilo kitiar electronic bala snio la lum bala penjot no da ka MS Huladek Recycling Private Limited bat ki we kitana trekam bala yo jing ithu ban lum iki marjot ha ka Jylla ka Village Defence Primary Committee Nongstan area ha ka Tarik Lber asa pesan kala yo ban kurup bun pau berni ka kiyat bersih rengkat ka kiyat pareng ha ka jingkhendra hayo Nongstan na kaliang jong ka VDP kibra yo man kurup kila the no shamadan rengkat da ka maham ting e yikinu kibrio kibadi kiyat bi an hapo yo u president ka VDP uba maukodor khasiem ula maham ba kinu kibrio kimdei ban wan shong di kiyat lani di drugs hapo yo Nongstan bala dalap an le be da ka bating e
Ka office jong ka deputy commissioner ka East and West Khasi district ha ka jinga trelang but ka Meghalaya State Skill Development Society ha ka khat nyaw bat khat Pratrik Lber aza apsan kan pelong ya ka skill rate connect hamaran yele kai football jong ka snong kinchi kum shibenta ban a ya ka rensan ya ki samla wat kam bakin yo ya ka lat ban ya pliu jingmun bat ru ya ki jing hikai kumno ban sengkam bat kumno ban penyar ya ka kam ka bakila danupa kumbala yo jingtip ba ka jing pelong ye ki jing ko penyatur masi kertong ka jurbha khamtam ha ka por pelong ye ki fit but ki wei pa ki tamasa ha ki katu ka ni ki benta jong ka East and West Khasi district kumda ka district magistrate jong ka East and West Khasi district kala penmi ya ka hukum kat kum ka ikhtiar bala pun Khubor hapo ka section iwe hindiu lai BNSS araja apulai da ka bakhang persya ban pelong ye ki no ki jing ko yatur masi kertong hapo ka district barok wei bat kalama hunting baki no kino ki bapin ken ya kani ka kendon kin ngat ha ki jing sha pin shitom kat kum ka kendon ai kahinyau tribe youth development council ha ka Pyrthei Lber as apsan kala persya ya ka jing tmu jong ka sarkar Jylla bat belong winter capital ya ka nong ba tura West Garo district ha ba kran shikla pathai Khubor with general secretary ka seng uba shania lang suchen uloong ba ka jing persya ka long namarba ka jing luksan ka long ki klur tingka nakadaw ba ka Jylla kadon menta hap deng jing dap ram ula ong shuru ba ka Jylla Meghalaya nalor ba ka long Jylla ka barin henry menta kadon sakaram ka ba arpu ar haja klur tingka kum shibenta ban sa na melau kpa ka khun jong ba Vincent El Maulong bam kwai war blay ka kong Virginia dan tathiang ka khun jong u kala shnar kamaran futsal ten aside hati pedang pendeng umyong East and West Khasi district ya kani kamadan lapli perda da ka kemi jongka ka kong therinya dan tathiang kum shibenta bandawa ya ka jing bishar hok bat ban pinpau ya ka jing persya ya ki kam sniu halo ka jing suba sha penyam ka kong darisha bat ikhun badang arbanai ka balaja ha ka snong lang tor ha ka ba ya ka met yap jong kini arngot alam ha ka step jong ka Pyrthei Lber asa apsan ka snong lang tor da ka jing snok tilang bat ka kunhun ki asha ki seng bhalang ki khna school na ki school ba phera pher bat ki pai ba na ki snong ki ba marjan Haga khatway Pyrthei Lber as apsan kala pelong da ka jingyai rally bat penrem ya ketika jingja. Ya kini ka rally lasdang na jan ka school Langtor Higher Secondary School. Bala penkut hamadan yele kai football jong ka snong Langtor bat ha kini ka jingyai rally la sakhiru ya ki jing tho penrem. Halor ka jing subasha penyap ka darisha bat ikhun bat ki jing tho ki badawa ya ka jing bishar ka bahok. Hadin bala yo pediang ya ka jing ut jing nam ni ki pai ba nong song snong ka thai ramrai. Halo ka jing Menteri Kampura ka Ramrai CNRD block. Kirkhat jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ramrai Circle. Ha ka khatway Pyrthei Lber as apsan. Kila le jurib ya kani ka office rekam ha ka snong Ramrai. Ha ka jing le jurib jong ka seng hapo ka jing alam jong president uba jistar landeng khoi kala pelengo ye kirkhat ka ba pelengo ye kirkhat ka long ba kila lap. Ba ha kani ka office amsham na dan setia wat tang weiru nong tre. Kat ba ka jing lap jong ka seng ling ba ka jubab RTI. Lapan i bagi nong tre hagani ka office kidon tang na kabenta ki operator jong ka scheme MG NREGA bat ka PMAYG kata nringwet henry kiniru kidon tang ha ka kot sada am ha ka office rekam ban kring ki samla shi kam yele kai knang bakin lan na ka jing milin ki basniu uba bat hok nong mali kum uriu shimen ulashna ya kamaran yele kai ka bala ai kerteng kum ka rumen futsal ground hakashnong maudiang ya kini kamaran yele kai la plido MLA jong ka nongpo uba middle bonds iem rengkat ka jingan dan lang jong uba bat hok nong mali rang ba shnong jong ka shnong maudiang uba Rexon Wajri bat kiwe ha ka jingja accident ka bala jam ta ka sngi ha ka khatway Pyrthei Lber asa apsan ha ka por khat architect AA misngi ka bala ja hashwa man poi ka tool gate ka badan ha ka shnong paham maulen ar phomer we no nya thuk ka badan your registration number AS not saw Y not pra arsan ula klat no hashen bat kata ka de hadit polo sha yu hakawi ka trok khandru shaka kabadan your registration number AS not iwe SC sansan pra iwe ko all Meghalaya Dancers Association kala rakhi ya ka jing rakhi dab arpusan snam hashilong polytechnic maulai haka Pyrthei Lber as apsan da ka bapelong ru ya ka jing ko maulai superstar season 1 Hagani kasnila sa Kylleng no officer in charge joka Maulai police station uba herwat thaba ubala pinshai halor ka jingma naka bapanan kam yo drugs bar kumjuru ula pinskong thu baki briu kimde satya bar sha pingom
haki jingkular ki bajuan nengba ki social media ki bakular beraikam ajam. Ka Union of Cook Come Helper PM Pushin jong ka Jylla Meghalaya kan pelong ya ka annual general meeting haka khatsan trip Lber aza apusan. Hamaran ya lekai jong ka St. Peter Higher Secondary School Penang Rain Austin. Na kalian jong ka Union kala khot bakala wer ya borok ki nong shed ja singi midday meal. Haki school bakin poi renti syakan ka jingalang banyak ran sani halor ki kam ki barang sateng. But haki ni ka ju asngi an sapin skamru ikinokit kam jong ka Union. Kini 4 kilo Khubor nak lagi mentah jong kari. Angut ki kena kan thai ki barang red kerta. Ki bala syak penrungkam hakawai kan hun lekno ha Manipur la yok ban pelai im daki pulen. La kemru yaki nyawat ki lekno naki kan hun beper-per. Bala kurum yaki tiar ya lek naki. Hakawai pakajing khandra ki bor pahara ki lapen pra yakawai ketem jong ki lekno Hachura Chanpur district. Ka Kerala Crime Branch kala kem yonong 3 months ngobha hak imlang salang. U Anand Kumar halo ka jingkeno baudang kiti haka kam thok ya ka CSR fund ka ba 6000 krore tingka. La keno ba ujuyo shipau lak tingka man la ubenai na unong penya ya ka tiga kam thok. U Anand Thu Krishnan. Ka jing tokit halo kani karang ya syakama. Ki MLA ka BJP kala mi jendan na ka ying darbar thawan jong ka West Bengal kum ka jing persha ya ka ra jong ulampang ka ying darbar ban sange ban a yakikot kisla ki bayadei ba ka ying darbar. Kini kajingan ki kalong hadin kajingkan ta jong lampang banyak keren halo kajingan kan an hapren ki jaj reduction ki bala penbitar yaki khot ka BJP. Kaseng jong kinong rep ka Tamil Nadu ka Samyukta Kisan Morcha kan pelong ya kajingan ki ka bahe haten kasi ha ka khendak ha khandai trik jong benai Lber bandawa ban pelong an ya ka minimum support price. Kini kajingan ki kaya day baka jinga keren ka barang ya hapren ka SKM ber ka sorkar pedeng ha ka baya day baka an MSP. U Siddaramaiah Menteri Rambak ke Jylla Karnataka ula kentu ya Narendra Modi Menteri Rambak du keri. Baun penjelan ya ka Price Efficiency Payment Scheme Shakinong ram somenken sao jong ka Karnataka ka baya stream baka Andhra Pradesh. Ula penpau ba kinong ram kathan Kalyana ha Karnataka kila Shakta ha ka jingkerdu bar kila mat ya ka jingdu nong ka bakrau namar ka jinghia do jong usomenken bat ula kerpat ya ka sarkar pedeng bakan a ya ka bai luksan ka bahok bat ban penbun ya ka jingkersha ya ki marap jongki. Ka sarkar West Bengal shen ka sawanra ya ka bil ni ka ainro ban penben ya ka bai school jongki school shimen la penbena menteri ka tanat puli puthi u Bhartiya Basu. Anthauru ya ka commission ka ba anyalam da u nong bishar bala shongthan ban weng yi ki jing ujor jong ki kimi ki pa halor ka bicycle ka ba he bar ki ki di ki jing e kini 4 kilo Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka Jordan kala penram ya ka ra jong ki Israel ban sange ai boarding shagaza da ka baong bakate ka de ka jingpen khen ya ka jingate kular ban sange ASEAN bat ya ka an jong ka Pyrthei ka Jordan kala kentu yi kiri ka Pyrthei ban penbor ya ka Israel ban penyok biang ya ka borsen shar bat ban island yi ki jing arab ban ruk shagaza. U Abdul Malik Al-Houthi nang yalam jong Houthi ula maham baga kunhun jong u kan sedang biang ya ka jinghiar thma ya ki jhat ki ba dan jingadei ba ka Israel lada ka Gaza kam yo ya ki lat jingarap hapo sausngi bala hakapor bala bu ka kunhun kala pensange no ya ka jinghiar thma hadien ka jing sange thma ndrei menta ka berngem ban le biang lada ka jingkhang khardam kadang ya peteng ka Saudi Arabia kan pelong ya ka jingakran hajeda hapeng ka US ba ka Ukraine banyak keren halo ka jinga kan ad baka Russia. Ka jinga lang atmu ban kersha niki jing persang banesu. Ha ka baki he officer bakongsan na baro arliang kinya dan lang. Ka lami ka jingmi kala ban kta ya ki sinjam jong ka kamsan Pyrthei ha kalawe ban penkutno ya ka thma. Ka koi ka khia jong upu Francis kala khambiang bat ki doktor kila ong bakamdan kanu ka jingma ka bala ban jama do ka jing im ka jong u. Upup ubala prapu pras nam karta ula ban yo mi no shen no hospital wat law dang sa hapo ka jingpet benia sakatu ka nisngi ula ai khuble ya ka kunhun doktor jong u na ka benta ka jing sumar ka jongki u president ka Turkey u Recep Tayyip Erdogan ula penpau ya ka jingkershan yo president Khubor jong ka Syria u Ahmed al-Shara hapedeng ka jing kan an ka bang shen ha Syria u Erdogan ula penrem ya ka jing persang man penki ya ka jing kan an hapedeng ki kunhun nyam bat la kershan ya ka jingkular jong al shara ban bu jingkit kli ya kitu ki berangti ha ki jingakan an
Dangshan rewut kena kelasha le bijot haki district ba Pyrthei jongkari Bangladesh. Kabala penmi ya kejing bitar pat ba kejing ki. Ki no ya ki kidawa ya kejing bishar ke bahong na ke benta jong barok lanon. Kejing pensitam ka ba kam ting ya kinong le man bat kejing no kam jong Home Affairs Advisor Ujehangir Alam Chaudhry. Kita ki jing ki kenthok ru ya ka sarkar bersipor ka balayalam da Muhammad Yunus namar ba kam shimlala ban penbha ya ka sukasan. Ka Taiwan ketemu ban manra ya ki an ki ba kam berking bersha ya kam sintian ha ka ba ki sipai ki ba yarab ya ki dong shun ki la ban sha set patok shisnam hadu nyosnam. Kini ka jingle ka long hadien ka jingkiu ka jingsokhia halor ki kam sintiat jong ka China ka bala nang kiu bha hakini ki snam ki bala dam. Dangshen ka Supreme Court of Taiwan kala penshitam yaki katu kat ni ki officer sipai namar ba kala penpoi yaki jingtip ki beran kam se China. Ha South Korea ki nang thau an jong ka liang persha kala pelong ya ka jingsha thangan da ka badawa ya ka rai ka state jong ka Constitutional Court ban weng kam no ya president Yun Suk Yul ubala sha penram na ka shuki bat kila keno ba Yun ula persang ban penjari da ka an sipai bat kidawa ba unit phai biang shapatong. Haga juga por ka People Power Party kabadon haga yang sensar kala jit ban nem ya shimbenta haga jinga lang pat ba hasurok da ka ba penpau ba kin sapen bet ya ka di ka jing lingba ka jinga kren hapo ka jongki ka Japan ka kenmau ya ka jingdap khat south snam jong ka jingki jumai bat ka tsunami ka ba krau jong ka Great East Japan ka balaja haga khatwei trik Lber hazar khatwei ka te ka jingja kala shim ya kumba arpo hazar ngot ki minsim briu berkelawan ra ya kejing juluar ke bakrau. Kentup ya kejing ja accident nuklear ha Fukushima Daiichi. Umederam ba adokeri Ushigeru Ishiba. Ula lech kejing yalang ken maburam ha Fukushima ha kaba ula kular ban penklan. Ya kejing penkre na kebenta kejing ja ke basngosi. Bat ban penkloy ya kejing persang ban taipan. Dangshan usim ke Saudi Arabia Muhammad bin Salman mulai kendu ya Presiden jong ke Ukraine Volodymyr Zelensky hajeda ha Saudi Arabia. Kajing kendu jong ki hayeng sim al salam kala kentup ya kajing piang sengobha ka batikna ba kajing akran ka batikna. Ha kaju ke Paul Secretary of State jong ke US Marco Rubio ulalai ru hajeda ha ka baulai kendu ya usim jong ke Saudi Arabia. Kini ka jinglan jong Rubio kalong kumshi benta jong kajing akran ka barang ya syakmat bat ka kunhun jong ka Ukraine bat banyakran halo ka thama hapdeng ka Russia ba ka Ukraine bat banwat ya ka jingate marpo khando hapdeng ka US ba ka Ukraine tikitu gilang Khubor hakimat kimat mandasni khuble